Ki khubor ka Batese TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Dr. Lichumo Timore, Interventional Cardiologist, MBBS, MD Medicine, DM Cardiology, is available for consultation from 1st March 2025 in Woodland, Shillong. Ilasaki ke jingkala hakasan hima sima hapo ke jela khamtam ha ka bede ba ke jingje economic khmat bathmai chiki yen dorbar thawan changki atli ke autonomous district council harilom khasi bat harilom jaintia Hello gani ka phang yelo banyekran bat uba bendo emlanong blalong uwe ni kiru san perthei bra I bha hakam san hima sima bar bla job hadu unrusin kinthi kumu MDC chaka khasi ho autonomous district council bat arsin kinthi kumu MLA Nolong bo ulalong teng usong kono jong yeng dorba thawan ke jela baru sembut midirang ba ke sarkar jela hagajinga karan ba ken hon lum khubo jongi uba bindo loong ba ki MDC ki bidang susha je themmai kidan arbenta kidan ki bam tip AA shapang gastan perthei ba kidan pan kibladan benta haki bon kiliang wat lagi day ki mi shakhman da ka ba ai nuksai ka khon ken thei jong u ko kong de ti ma jaw ka belayo ilot yak e ka bolale min baw dong long ku munong mi khmat pa ba nalo ba ka long ru ka nang sat an ka bala biang ka kedan jinang jing start ha ka kedan pule habakaran pat halo ki we pat ki bam pat yo I ka san perthei ba bindo loong ba kedan ka mi ki ban long ki petre shitom khana ba ki yo ka jing tip ka ba bnya bat ban yo ka jing shampang ha ka san hima sima shu ba bindo loong ba kumu breu bladan benta laslam ha ka san perthei nadu ka por budang don tangkat pras nam karta ulong ba ka party ka ban yalam ke executive committee ka bathmai ha district council kedan kam ban pet bha ha ka be day bat ka an ban pinne pensa ikriti ka dostor ka khando ka siap ka khai ka pateng bat kiwe shikin tien ulas nang lakrau ru ya ki MDC ki blasha je themmai da ka baong wajubam tu bam sap na ka kam sin char khadar bat ong ru blada kile yakani kin lait na ka kam bam klop ba ka bam sap namar ba ka benta jong upat ba ka de banet shau pat ba ba biki deru ban ai ka jing sin char ka bahok bat ka bakoi Kemudian kong hi kalong ba idon ha kan hon ka seng jungi ba pakilaya don lang ki nongiram ki ba lapa ba den long teng u ba jo district council long teng u MLA ta kidam su MP jong ka Lok Sabha but katuk ani pat ki veji khot ru ki ba I don't see work experience tikani ka kun hon thamai jong ki kapakila simru mo yung nishan symbol yung pra ulah kering ba kamta migi nong rep kipat nong rep buat kiwe de ndai tangki nong rep tere hayeng ri pura kam yo pra mo te banpe no yo skop banpe no yo kuba te Sumbor jengki ruba biang ha bola kering ya ka jemut jengki pai ba kamtam wa oi pi utan kilong kume kamtam kilong rep kilong khayi ko utar te katar ba de kuwe ke bala penlong ya kanika kan hon jengki VP bakin yo ya ka jeng kersian jengki breu jengki pai ba kamtam ba kadang dai ke parti ke ba nang tu ni por pada seleme kumta musim dan mano babut nam ne boto bria bondon ha kan ngeseng kita ki penlong ki pai ba ban ma kring ki jimut di perkat juki te makin ai ke jing kersian bada ka jing ki lentiru ba kinong yalam hang ni bat kini kun hon kinlong ki babat ikan ngrim lojong akor ka burom bat haju opor pat ban long kita ki nong penya bantei ka mo imlang ka salang
Pantai ke roi ke par ke jela kata kalau ke jing kami dan ti jing ki ba nakini kino yelam ki badan hapo na pura amta kita ki bathma ki bam tip ye muple mo ki badang sedang kita ki bathma pat ki ba ya don benta jung ki sibu kum ini khu jonga ilor benta sibu ne hakalo ye kolong sem wa nga la long nong ikhwat ba khandai sir Andrew Sen ngala job kum MDC Andrew Sen enter tikini khu jonga la kum no ta ko yang khamrit Andrew dal khamhe ti la don bentalang Arsin ngala job kum MLA Sisian kum benta kum nominated MDC tu la ko ta dikai kum nominated MDC de kamu nyosian kum MDC Arsin kum MLA ngalong ma speaker de ngalong deputy chief minister kilai ilut bun ke te kum na kabenta jong i kamu ini khun jonga ilai kita ilai kum no ngatrei kum no ngaim chano ngawan la ilut te kanya pher si bun ha preng jong i bat ki ban thmai ki bam yo kum ya kata ka lat kum ya kata ka bu ko yo ngai te giton arjat ki bat thmai kami te giton ki ban podon experience ai te kum ya ki te kan cimpor ban len kan cimpor ban yo ka tu ni ki buj ki jing hikai tar nei kum no kum tai ni khon jonga ini jela ilut pun ki te kan kham suk na kum ta jung i kan kham kuloi na kum ta jung i ba la ilut la de ki kmat la jong ma de ka mo met la jong ha ka jing ya de kam de jap te kwai ke lom ba ki penne ki pensa mo ya ki ni ki norim ki ba la don lupa keren syai ki ba don lupa kumno par penne panang pen klan ya ka hukum kerti gustur peniat governance jong hima sosial khadar ki hima ki ni lo ka je pendri ko dan bok ha ini hima jungi sim saudar kini ke sistem jungi pat kuan saudar sinong iwan kira ba sinong ramba dong mi kepada renti hadu kata-kata bani kiwi pan sehat bagus kata tena tak tahu kebanu kok kaba kino ki executive committee ki bawan kin hau pe bhai ni unta ba dai na ki sinong ki thau jungi na ki hima jungi lada ki hima ki long ki yai ben buat ki ai nyai ben pe menta ka jingwan rung jong ki jai bundri ba fer nadu na Bangladesh ban na ki jaka ki belong ki banyak khap buat kini keri jungi kemut Assam buat komentar ter te kanir ko de ko komentar bangi kinha banyak pe bha ya ka khando bi ka siap ya ka khaji ke pateng ya kani ka trading by non travel su ko de ko ipat ka ba kinha pe da ki buri jungi ya kino khaji barit jungi kino khaji barit jungi kidon hakeleng barit baar bompadon kejang tip kumadon kiwe kiwe ki khayi na kawe ki jela ki jungi betang tu itu isinong ni nong loi thiet tu ikut tu te nak tak dau suki dekila kelah he kitu ki jungi baru kila lai ban khayi pat sekiwe ki jela suku kum Assam lani Bangladesh lani ki yogi hat ki badon si bodar tar te kamu kanir ko de ko benta khayi ke pateng ka de ekonomi kayo ko jungi pajba jungi si kinong bodong kadi na ki yogi hat ban na ki khayi ki pateng te kani ko ipat ko konsan ha badon hani kajing purking ya kajing khayi de ki mender kani ke trading by non travels
Kanir kadang hak dis council. Ndai state government. Kimla ban khayiman. Kimla ban khayiman. Te kene ko taru kalau ko kam ban pej. Kamun ai si gitu ki belum disturbing. Iki kiba mtip warna na Ndai banai ko ma. Tang si ombo dei long khayi. Bawa na ta ki belum pej. Ki belum genuine ki sa ni ki don ke jing ada ki kam ki jam kamun. Apa ya? Ndai ki wei pat ki mtip ki warna ga si la ban deny la ban dum ai ru itu yang saya hukum itu kedan ka legal system yung ka district council kamu kedan ka district council code district council code kapashime ki mo ko tumago buon punsin ba siya na kondong jungi ki khamle ate si council ko baka sup ka je krani khana kriti ki dostor kinong bishar ki sotu kinong bisharu ya ki bentag be dei ba ki an mo ko doma ngai lo di nga banjur ba kanu ko extip miti gawan kan kampen klanche shu ya ki village ko jumi ini village code ni tu kadon na tu mentah ke jengton tambah lelaki wan ki isi ki bakam khambit khambiang kamut kinang penlong ni kini ki village code berkham more effective kham terkam cibut kami barit malayu sejelong ikam barit na no kondong malayu seorang kam barit nilayu senostan decide settle immediately bakakoloi jinglot ruduna balik baywan ru lalai kaporu kal lai ban banlet cek itu ki kasiri village ko sebe OIP ha ka bakiram asnong sodar snong ki menteri CM kin simaki kini gidan hapo to ka bentak pada simanga ki village ko yomi ngasko ba kidang dan kini village ko tama isuki mungkin du no andre balai ong makadon kam ki village ko Pilalat kapan kong ye kapor jo pi ba pin be banle chiki district headquarter. Pilalat hasnong decide ba kapor. Si pilat chiki ni ki court ki ba district court. Subdivisional court. Simpor si pun. It takes time. Mendai shoot tang di banai de kisnem. Village court tang di kita yo. Teka suk ha si pun jinglut kaduna hap osnong lajong ilaka lajong la ban decide gini petty cases beri kini tak non kam knowledge siboki good yung ka sokar take this council te ka buon bagi ke ba basic schedule bin sai mo powers and functions te hang tu bin salab lu ke bro te kita ki bang khmi enti ba kani ke isi ke bakin ya penlong ta khamtam da kani ka seng thamai ke ba de ka seng na kani ka chakahi na ke but sumbol wada ya ha bekerja benriu buat ki norep ki jungi kamtam kin kampe gini ki bentar kamtam kemudian pun kelain ya ka sensial kadar cikin nong kendam ngamdon kanu skam pokat syakri cuma kat tas posdem kat kendai spa nyu huar along nom ikmat pada kat prasnem tik kat kendai spa nyu huar along ngalong kumu MDC 1972 kena kat presiden ngalong MDC ngamdon hadis council ngamdon ya state government no scam ngakwa ikini berkhoi sincere hok sincere dok berkhoi jong pai ba kan pai ba kabenta jong pi wa pi yo itulop na ka tinte jong pi we no bola yo pulu di kasep jong ki yo tulop wat jubam tu wat jubam sap naki mo kam ki ba bidai bukan secara kadar kam tam yo pai ba kata ke bunga nga anu lu ko masih experience ti begini kun jara kam tam nganut ban berten nganut ban hukum nganut ban nganut ban kedok te kidi ban le kata la le kum ta ngin la chibun le naki
mo na ka bam klop na ka bam sam wo kade benle lut supoi ba ka benta jung poi ba ka lut supoi ba ka bainong jung ki te kan le ki kata kata ke bang ai chimu ki sun sia rok sun sia da ba khoi